Halor kajing duna hakanong ba o MLA ka North Shillong constituency ba Adelbert Nongrum hagasingi ba ari laong badai bantukula lang usembut menteri dang ba badai kmi ya katanat penroisor uba asngaw bahalang dhar bad menteri katanat PHE Marcus N Marak banyak kun persya ya kate kajing kabelami apo ke constituency jong u kablakta ya katukat nepor iba Nongrum ila ongru baki bo badai kmi jong ke public health and engineering bad ke Shillong municipal board ki dai ban de trailang namar kimla banya la kajong katkum kajing penpau ba iba Nongrum ila ong baki don katukat ne ki jaka ki boleh kendu akabe dai bat kajing duna kat baki wei pat ki jaka ki yo pahu tekom ta ila bu kajing kili ya ke ai ka balaja hapo ka constituency ba ila ai jingmot ru ba ka PHE bat ka Shillong municipal board ki dai ban lej jurep ya ki tai ki jaka khnang ban la ban penbe ya ki tai ki jing e bonsin abang iwat abang persang berwat di kadau lembaga department kadau ko bami kadai ko ba namar ke jing perkhong jong kaniga ayong kata kanum dei tang kadau kanum dei tang ka lame excuse kanum la bar sipul hondu ya ki pai ba namar ki pai ba ki dei ki ba sildat ya ka tax shi department per teror ta kanum rem ngabu ya ka jing kerpat ngabu ya ka jing kentu lembaga minister mungkin subha ban kentu banai ka proper instruction ya ki department concern habari PHE pada bari ka SMB jaga-jaga kidon ki baka umbam ka silai apa ho kami slam ka por bar kidon par ki jaga-jaga ru ka ba kami duna par ka kerru tirmar kadau ngaken tu ya kini artli department bagian subha ban simkia unong elam ka seng HSPDP iba Martel and